Lyngba ka jingïaleh ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka die ka thied kaban long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong, ki ophisar ka tnat Legal Metrology jong ka sorkar jylla ha ka step jong ka 5 tarik u Lber 2026 ki la pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki dukan die tiar ha Keating Road. Ka jingpynlong ïa kane ka jingtalasi ka long shi bynta ban khmih bniah ïa ki tiar kiba ki die ha ki dukan ba ki la pyndonkam ne em ïa ki mar kiba la don ka jingthoh lane ka label jong ka Max Retail Price, MRP, nalor kiwei kiwei pat ki jingdonkam kiba don ha ki kyndon ka Legal Metrology Package Commodities Rule 2011 khnang ba ki paidbah kiba thied jingthied kin lait na ka jingshah thok. Wat la hapdeng ka jingduna nongtrei la lah ban sakhi ïa ka jingtrei shitom ki ophisar nalor ki nongtrei jong katei ka tnat kiba la rung ha man la ki dukan ban ïoh kurup ïa bun tylli ki tiar kiba la die khlem da don ïa ka MRP nalor kiwei kiwei ki jingdonkam ha kaba na ka liang ki ophisar ki la shimti noh ïa kitei ki tiar. La ïoh jingtip ruh ba ha katei ka sngi na ka liang kiwei ki ophisar ha ryngkat ki nongtrei ruh ki la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa ka jingtalasi ha kiwei pat ki bynta ha kane ka nongbah. MRP. As per the package commodity rules, no? All has to mandated declaration to be there. Not be the name of the import, because this one is being imported. So at least it has to be printed that the name of the origin, no? The country of origin, and then they have a company's name, batch number, the date number, and the MRP must be printed. But here it's missing. You see even here also. So I'll just show you an example where it is. So any part where you have to sell, no, it has to be the company's name or whatever, even it's an imported also. And then here, when I put in there inside, and then here the MRP and the date number and the batch number, everything else. And so, but what happened here also, there is a customer care is there. So at least you to make sure that at least next time henceforth, you should make sure that all the reports, the products that you're selling, you have to comply, yeah? And please don't sell. And for this, we have to make a seizure, okay? For these things. You take everything or? No, these parts, these things only, which we have detected. Can you please show me the Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.